Hakaway na ki jingja accident kabalaja henne ka janmit jong ka khandai tarik mentau benai rempang arja arpsau hakapor kumbasau shiteng AA bat ka bahap hapo ka shnong Shang Bangla Ribhoi district kaway ketrok khadar chaka ka bakit klinker ka batmu banle chaki benta jong ka Guwahati bat ka bawan na ka thain Shillong kalakiu sha shiliang jong ka surok ba bat ka lalai rat ya artli kitrok LPG kit umpnyang ki bedon ya registration number AS not iway DD nyaw nrew R but AS not iway DD nyaw nrew lai but kine ki kali kidei ki bedang kiu ban le cha Shillong la ban yui bakane ka benta jong ka surok terter shadu sha umling kalong ka bakhong wan bha bat ka babu jingma ya ki weipat ki kali ne ki dukan bat ki briuru ki bayat bayang ha kane ka surok bat kini ki jingja ha ka ba ki trok ki thung baji syariat kade ka bala jujia manla ka por ha kini ki benta jong ka surok ba ha Shang Bangla u driver u balanya ya kate ka trok kit klinker ka bala lej banrat ya kite ki artli ki LPG trok ula mensau bat marmar lapen ki di u sha ki jaka ajing sumar banyo ya ka jing sumar kat ba ki nongya jong kite ki artli ki LPG trok ki klem lele Marsin yo jingtip halor kate ka jingja ki bor pulit jong ka Nongpo police station haringkat ki briu ka National Highway Authority of India ki lapoi ha kate ka jaka ban le ya ka badon kam बहुत भयानक 3 गो गाड़ी है। हाँ तो 3 गो किराना आग लगता है, 4 गो किराना सब होता है। कहूँगा 3 गो किराना लेकर चल। हो जाते 3 गो 2 गो आता है, एगो 3 गो। Tanya kene. Banyak. Dari